Wan phai biang Lionel Messi langba ki arteli ki gol ulala ban kharwit kan thop ia kawei ka assist Shushu hato Vini Jr unleit nem ban pyniasoh sya ka club Arsenal bat hadin ka jingi keren ka balaslam lapoi sya ka jingi manjur ka bapura ba Diomande un pyniasoh bat ka club Real Madrid te prolog ban tip khamnia sapej hadu bukut kane ka video bat manta habangi phai na kaliang jong Lionel Messi Marcin wan phai na ka starting 11 jong ka Inter Miami ulala banyadon bentalang hakilai teli ki gol jong ka Inter Miami haka jing kai likom da ka ba Lionel Messi ulala ban kharwet arteli ki gol marwai bat ulala ban panbu kawei ka assist ka ba haka bakut jong kane ka jing kai ka Inter Miami ka lala ban job saula Arkol hoi perlo haka ne ka jing kai likom la phia haki arbanta kata haka group A bat group B na ka group A barok ki tim kidei na ka Liga MX bat na ka group B pat kidei na ka MLS bat batang ki badan hapo ka top 4 kinla ban qualify direct sya ka quarter final shushu hadin kite ki arteli ki gol Lionel Messi mantau la po sya ka khandai spa arthuwei career goal bat south spa khat khandai assist gat ba habangi phai pat nakaliong wian Diomande hadin ka jikran ka balas lembha hapdeng ka Real Madrid bat ka RB Leipzig manta laithu bakine ki arteli ki club ki lapoi sya ka jingi manjur ka bapura manta laithu ba wian Diomande un wan pyniasoh sya ka club Real Madrid bat ba ka dorjong ka jingi thit kan long komba shispa arpsan million kan thup ya ka arts on khatsan million te prolog dei nakane hi ka daw baki fans jong ka Real Madrid kilas irman simba yole se Vini Jr unmi no na ka club Real Madrid bat lik ban pyniasoh sya ka club Arsenal namar manta Vini Jr ula jankut ka kontrak bat ka Real Madrid bat sa satang ba un renew hi da ka bat hamai ya ka kontrak jong u bat ka Real Madrid hoj hadu manta ampadon kata ka jing pentikna ba un le sya ka Arsenal andre ka detang ka jing kran shaphang ka ne ka transfer bat manta lai thu ba Vini Jr bat ka club Real Madrid kidang don ha ka jing kran ka badang ya shaprang bat bala khamil ti ba an pendep ya ka ne ka kontrak ka bat mai na kaliang ka Real Madrid ka lakmil ti ba ka ne kan urlang bat ka don ka jing shani haune urangel kai ba unsyong namar na kaliang jong Vini Jr ru ka jing yo i kalong ka babha